Nishan Ka ke jing persang man pen kan mau ki paranong song shnong shaphang ki mot ki jing tai nam bat ki ki blabu pen sa kan mau ya kanu ka benta ba kong san jong ka menor jongi Pila bani thu ingi ke ba pitip shaphang Motphran ta ji tip igi tuan cuba ke mengalai community ini dang Motphran style life bro kena lawan kunni la ang Motphran dan pitip ya Motphran anda tahu manusia ke sak dikenal kita ba wan bila mama kat kan jing kan mau jongate mensua uhe mentate kila penret no kanya ketu kejeng ke Motphran kata kapor bangilang song school kata kapor bilang long ke middle english ani apa mau ka Kristen ang te Motphran kata kapor ni kena ni school mangi udon te Motphran la don lupa ka bakhe de ka persentiu kolong ajrong persentiu baru sodong kita kapor iba kidang don gini kula kidang ya mareris unong de flang udon tu po jika po Motphran hak juga jika bagi di dok mentagi ngam na tip ha pi kata ngam nang ong e ki on ka jing tei sa jing kan mau yo ni Motphran de ka de long ba ki wan ya le thma la poi sita sa France kan kita ki khasi jongi ha susngo mala ta ba mang bayap tao baktang ta Motphran no hinga te absurd chuang o bakla khamnya ta ka surok ta ka sengki la ai nam nak benda kitu ki selut kan ki bayap mensuah ka thma ba ka baแต่กำลังติบหิงอ่ะเด็กชี้ตั้งยิงเท่าตัวกำลังติบกันแล้วมันน่ะ siapa ni bagi bu ni Motphran ni ban kan mau ikut boleh cakap ma apa prana ma ba ni benang kong Motphran Neo France Monument ubadan ka saulat marsenda ka yodo ude ka jing angno jong SJ Lane u Deputy Commissioner jong ka Khasi ba Jaintia Hills District hakapor jong ka sarkar phareng House nem khat khandai spa arpusau u SJ Lane ula khat ka jingelang jong baro ki CM kilingdo bat ki sordar haka office jong u haka arpuwei tarik unai wing Larai baya ka jingtei jong uni umot on bay pisa da baro kilai post em jo ki hima khasi bala IT pat yakakam ha ka Juma Tula and Sons ka balong ka company tejing tei ba pau bha ha ki tu ki por kala shim pori ka company kumbalais nemman pendep yakakam Kadao jong kani ka jingdep slam la ong badai na marba ka jing pin mi pisa kam shim la long ka batikna ha ka jing shisha de tat hadu snam khat khandai spa apu nyo baki siem kila seo lot ya baro ka jing lot jing set ka baki de ben seo bat kataru de tat hadu pelapen mi de ka hukum na kaliang Deputy Commissioner jong ka tu por UWA Cosgrave baru Assistant Commissioner urang ba di rock me lala ban pendep ya uni umot ha uni uju hi usnem ha ka jinglot ka basan hajar chispa khandai hu sautingka Hadian beladat tayu mot la pashna saya Southly ki plate mau marble ha Calcutta ha ka dor ka bashi hajar aspa tingka yakini ki plate la pendat ha umat ringkat bat ka jingtho shaphang jong kine ki arphun remut ki riu thma ki balong ki khasi baning kong e ban klani ki durio ba
Balai isim bentas dan hakat mabak berthai hari nong we jengai ba nala uput usam kari lajong. Haki tu kipor Motphran udon kedur ke bakamper bannya ke ba ulong minta bar ke jeli jung ru kalong ke saudong Henry House nem khat kandai spa san punyong ke office civil PWD jong deputy commissioner hapo ka jing pe jong rangba a blinks to da ding do klapen wonder pilun no ya ka te ke jeli por la pin scam ru ya ke jeli da ka ken ro bala te de ki mouse ta lawan ra kerpang na sora ha ka por badang sin sharu phareng ka sarkar ka jipen long ya ke jingelang pindan puram shi nem how ni umat ha ka khatwai tare unai be ban pin sa kan mau ya ka lingkot ngiyap jangkini ki reshdur tapat na du blali phai ki phareng ni jen thut ya umot ngim ken mau shu e ki priu